Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng TV ke bayalam ru aktor Vijay Chandra Sekhar ubala kalalong uriu san perthei kala tam kuput ha Tamil Nadu ha ka election menta usnam arja arpun riu ha ka result badang yad bapenmi menta kasngi ka TV ke hadu bapelat yakni ka khubor kalalam khmat ki shispa new triki constituency kat ba ka DMK ka seng ka basinshar menta ha Tamil Nadu ha ka chinlam UMK Stalin kumu menteri rangba kadang lam khmat ha ki nyop huai tali ki constituency kani ka pen I ka sakhi baga TV ke ka bade ka seng badang thamai banya khun election ha Tamil Nadu kan yo ban sinshar ya ka Tamil Nadu ha kani ka election ha West Bengal pan ka BJP ka Tikna ban job ha ka bakala tam kuput ya ka TMC hadu menta dak balam khmat ha ki shispa khandai pu handu tadi ki seat kat ba ka TMC ka seng basinshar ha West Bengal ha ka jingalam ka menteri rangba ka Mamata Banerjee kadangwan ha ka kadan ka baar Dagbatam hagi khandai phui tali ki constituency. Baro artali ki sarkar basanshar ha Tamil Nadu but West Bengal kata ka DMK but ka TMC kinla ban Liem no hakani ka election menta usnam arjar arpun dio. Kinong kershan ka TVK kila shat kemen hadian baka parti ka dalam khmat habun tali ki constituency.